so chi sen ngai ku blai pi ki long ba ki long kami ki kon samla ki hap ki ba eat ki jong try ha ka kerteng ka badan ka bor ka jong try jing belong Jesus Christ ngai ku blai eat pi ha ka ne ka bor ba menta kene ka bor ngan kersian pi bat ngan pendam ha ka jing duai na ka banta ka jong pi ki ba trang bat ki ba sliang ban pai shu blai ban e no ka jing long barem ban e no e ka pop ban e no ka jing em pa singo si yo blai pi trang pi sliang ban em ka jing em ki ba e yo try bat ki ba shakri yo blai ngan kersian pi bat ngan duai na ka banta ka jong pi ha kanu kanu ka jaka ka pi don hang no pi don pelaj ka por ba kordor jong pi ha ka ne ka por bat priang ye ka ne ka jing duai ha ka ne ka kenta ba kan long ka jing kar khu ye pi bat kan long ka jing man toy ye ka man sem ka jong pi bat ne ka jing em ka jong pi ka ne ka por shua ka bangan duai ne ka banta ka jong pi na kwa ban ong ye pi don na pedeng jong pi pilio i ka jing long jot jong pi pilio i kita ki pop jong pi pilio i kita ki jing rengkang ke jong pi ye ka mon jong belai pilio i bagi jing le ke jong pi ke bala penmong ye ka mat okras pilio i bagi kam ke jong pi lakta e ka dok not ka jong belai bat la penmi kita ki mat ublai na ka banta ka jong pi namar ba u i ye fi habu i ki kam jong fi u yam piu i baka mensim jong fi kebala du jing kerman ban laj ya ngangek na preng jong fi ha kana ka kenta pi yam don na preng fi kum kata ka jing yam bila persyang ban wat ki lat ki lenti ban kala bamot pim siau thu kum no ban kala bamot pim syamru ikata kalenti ka jingkala ka bamot ka basisha hagane ka por to snap ne ktien jong blai shua bangan duai menta ka jong pi ka bau jisu kuran naga gospel jong Matius saulunong ka khat ka ba khat nyau ki kenteni bang kum ne nadu kata u jisu la sedang banyalam bat ban ong to kala ka bamot naba ka hima ke beneng kalajan kalat kadang don ye pi ka kabu dang don ye pi ban pelaj im ye lade ban pelaj na kata ka jiap ka baar bakade ka jing kordit ka jin jarba bat ka jing penshitam junam lo junam ka kerteng kata ka dei ka dujak ko kin man ki para jisu angkum ne hawa pio i ki pop jong pi haba pio i ke jing long jot jong pi ha pio i lut ke jing em ka pi rengkang yo blai pio i ke jing le ke jong pi la pen mong yo blai jisu yam ne ka jing em ka jong pi yam ne ka banta ka jong pi u kwa ban shim ye pi u kwa ban yo e ka jing em ka jong pi sil thu ye ka ta pi yam ka jaka syang ka jong pi wat kilat ke ti ban kala ka mot pim syam me ka lenti jong ka jing kala ka bat jisu hang ne wang eno ye kito ung priang e ka hima ka jong ha ka jing em ka jong pi u jisu don ha ka hima ka jong la pi priang e ka hima ka jong blai u blai u don happy u blai yo ban lau lut baro ka jing long barem jong pi la dau Jesus Christ u don ha ka donot jong pi ki jingmut jong pi kin long ki bathamai ki kam jong pi kin long ki bathamai ke jing em jong pi baro kin long ki bathamai baro pin long ki bathamai how Christ Jesus hagane ka por but ne jing duai jonga ngan duai ne ka banta ka jong pi ong try Jesus medai blai jonga ubala thau dore kene ka jing em jonga ngawan na khamat jome da ka jing long jot jonga rengkat ki pop ki jonga rengkat ka jing rengkang ki jonga rengkat ka jing palhat ki jonga shisha jisu be ngalapen mong ye me ngalapen siau si ye me yam na menta ka jonga try jisu map eki pop jonga
Maaf ike jing rengkang ke jonga. Maaf ike jing palat ke jonga. Pediang Jisu inga. Shiminga Jisu. Pensum yanga. Pensait yanga. Pengkod yanga. Yarap yanga. Yalam lenti yanga. Ngan syami kata ke lenti. Ke jingkela ke bemut ke bashisha. Jisu. Ngaku lara kamat jome. Naduk mentah. Ngan kelah bemut. Ngan om lek syuk kapop. Ngan om pensiau si syuk ya me. Atrai. Jisu jonga. Naduk mentah. Ngan iit ya me. Ngan kok ngok ya me. Ngan syekri ya me. Ngan lek kata kau memon ika jing em jonga. Jisu. Ngan ngej. Mela penkia ika mensim jonga. Jisu. Mela pelaj im. Ika mensim jonga. Jisu. Nga pediang iit ya me. Wana ka dok not jonga. Ya snyo bah ka dok not jonga. Syang bat sah ka dok not jonga. Nashin syar Jisu ya nga. Nga maneh ya me. Atrai. Medai belai jonga. Kajing em jonga. Nga IT lut syame. Hame nga syang ya lot. Jisu. Nga ngej me yok sngau jing duai jonga. Me pediang ni ke jing duai jonga. Naga kerteng me Jisu. Ngapa ni kini baro. Amen. Nga ngej nya pedang je pi. Pi buat kini ke jing duai ke jonga. Haga ni ke por. Ngan duai ni ke bentah ke jong pi. Tu ni duai. Pilak ban duai. Haga ni ke kenta. Tu ni duai. Hallelujah. Rala masuk koroba khayan daraba shande. Nga duai ko trai Jisu belai jonga. Ki mensim ki bakordor ki badon hakano kano ke jaka ko trai. Ya ka baki i kata ka jinglong jot ke jongki ke belai. Ya ka baki i ko trai kata ka jing rengkang ke jongki. Ya ka baki i belai kata ka jing palat ke jongki. Ya ka baki i ko trai kata ka jing em ka baki lapan siau si ame kapa. Ya ka baki lapan mang ya me ablai jonga kana ke kentang duai ablai be. Trai Jisu yarap le me kini ki mensim ke bakordor. Ke baki dan hakano kano ke jaka ko trai. Men yarap eki ko mensim khoi men yalam lenti eki. Bakin syam ye kata ka lenti jonga jingkela ka bemut ke bashisha. Bakin tap yo berebe teman bakin berat nak ka jinglang berem jongki. Try Jisu belai jonga ka bakin nang ban sai nak uso badai biang ke jonga jingkela ka bemut ke try. Belai jonga haleluya. Ka yarap le mi gini men sim ge bakadar ko try. Ka duai be ka snam je me ka tap eke ko try. Ka snam je me ka sait eke. Ka snam je me la pen khoi eke. Ka snam je me la thau thmai eke. Ka snam je me ko try la pelai loi eke. Kesenam je mela pengkea eke. Kedan ka power kesenam ka je me Jisu belai jonga. Try ngemele isnele mkini ki mensim ke bakordor. Mes ngaus ele mkini ki mensim ke bakordor. Ngai ti hame belai. Kaduai ngapan kertem Jisu. Amen. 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 Hallelujah. Ublay yo ban kar khui fi. Bon kar khui barok lang jong ne kenta. Namata ka boram jogo. Amen.